National People's Party NPP satang katto kanisngi kan sakiu syaka sangut ke jingdon ki MDC jong party ha KGDC hadin ba Uwei ni ki MDC shimet ula shimmi kamrai ban pinyaso no syaka party shen yau new MDC shimet na Rambrai ba lur shai kharbani on pdiang sobha de gi he ke NPP ha ka jingelang ka bandong ha ka ni ka sing sajan ka 13tarik mentau benai ha ka por ka ribiji ha Vans Hall nong kro Rambrai kat kum ka jinget hu the working president ka party ba hamle dolin le thoru ba ya uniu MDC shimen an pdiang burom the state president ka party ba preston tensong ba deiru sembut menteri rang ba ka jalan lor ki ki nongelam bah khamat ka party le thu bahag ni kasngi ka party kan pdiang buram langru yakin nong yalam bahag khama jong ba lor shai koman shupen kan mau ke NPP hau banai bala dep kala pendu no shwa ya ka bor terikam jong ke NPP Rambrai but lakmi nanti da ka jingwan penyaso jong uba lor shai kharbani an sa pentmai biang ya ka jing terikam jong ka party hakate ka constituency kumba long menta ka party ka dan tang saungut ki MDC ha KGDC bakken thop ya ka congress kharpuri na nongskan ba Elvin saukme na mausen ram ba sustenal soten na jirang bat kong rona kemden na nongpo na kitolong khubor bla yolum la yo jing tepru ba ka ni ka dei tang ka jing stang wat la kila don kattu ka ni ki wei pat ki MDC ki bla aksai bat pen pau ya ki dak kishen bagi kwa ban kinthi lang no syakasem NPP